ke All India Radio Shillong ka khubor manpuli di kasan ni janai kimat bakongsan jong ka khubor. Kerpat katanat ka koi kakya jong ka sarkar India ye ki jilla bagi Union Territory ban ai tika no swaya baro kini ka school. Pilihan Menteri Rambak Meghalaya Konrad K. Sangma ya ka Facilitation Center ha Mendipathar Railway Station ha North Garo Hills. Kuntu kasang National People's Party jong ka Meghalaya ya kasang Congress ban shim ni kabenta ban yetei kum kasang sang perthai ka badan nakaliang persya kanang ban kanti ya ka jela. Batrai ka KHADC ban persya ya ka jingtmu penbun su HQK MDC ha ki Autonomous District Council. Haswab ni ya syaki kubor ki babnya kini kilong ki jing penbena. Nakadaw ba kajing sapriang jong kajing pang COVID-19 kadang yay biteng ka All India Radio ka kentui kinang sengap ba kinday ban keng sting henday ban shimlit isin jam jing yada ki badan kambaro bat bagitu ki bala sapusan senam kertasan neng ki bala debio ketika ka baningkong kinlit ban shim say ketika ka baar ha ka por bala bu long ki basengan bat ki bala yada da ka babut ikini ki lai tuli ki kendon ki basuk ban le kata deng mas kiar penjengan ki bagi para brio da army da bat sat ki kiti bunsin ki phone number jong ka national helpline ki trekam na kabentaban ai ki jingtip ki bedan kam bat ki jing batai lamlenti ki ba ha ka bede ba jing pang COVID-19 national helpline number uday unot iwe ar lai khandai new pra not sound real bat iwe not new sun but Meghalaya helpline number uday iwe not pra but iwe not new not kani pat kalong sa kaway kicing pendana ha kajing ikop kentip jong ka azad ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz but ka AAR News Shillong kani kalong kajing kali ka banungkong na kabenta kinong sengap kijong ni menu bat hangno bakatma yele latnu jong kari India ni ka War of Indian Independence kala sedang ngan ong biang ka tu jing kali menu bat hangno bakatma yele latnu jong kari India ni ka War of Indian Independence kala sedang pa ai ki jubab ki jong pi lengba ka ni ka email address ddrnushillong@gmail.com ya ka kerteng jong kinong job on pendana ka wipat ka benta ni ki episode ka banwan jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR News Shillong mentang ini phai shiki khubor ki babnya Menteri Ratnat ka koi kakya jong ka sarkar India Mansukh Mandavia uloong ba ka sarkar pedeng kala kerpat iki jela bagi Union Territory bakin aitika no swaya baro kini ka school lengba ka Twitter ka ba ulap haan ni kasngi Mandavia uloong ba ka sarkar kala kerpat ya ki sarkar jela jong kari bakin pendap ya ka jing aitika shwa ya kini hikai school hashwa ka jing rakhi ya kasni buram ya kini hikai kata ka teachers day ka ban rakhi ya ka santarek unai lur Mandavia uloong ba palat arklur kli ki dawai tika on penyo ya ki jela kari minta ubnai nalor ka thup ka baju ai syaki jela man la ubnai ha Meghalaya ka jingyap kibriyo na kadaw ka klam COVID-19 kala kenjo syaka syajar arspak handai pu armut da ka jingyap sa nyungut ki nong pang COVID ning kesngi ka directorate jong katanat ka koi kekya jong jela ka pentip basa lai spa sampu sangut kibriyo kala yu atmai ya ka jingpang COVID-19 ning kesngi bat menta kibrang sya suma na ka jingpang ha ka jela ki dan baro arhajar praspa khat sangut kinong pang COVID ki bala kot nyo anung kasngi Meghalaya kilong lai spa sanpu armut Menteri Rambak Meghalaya Konrad K. Sangma ning kasngi ulapli ya ka Mendipathar Facilitation Center ha Mendipathar Railway Station ha North Garo Hills ha ka jingan rangkat lang usembut lampang jo ka darbar ka jela Timothy D. Shira Habakren hagan kijing play ya ka Facilitation Center Menteri Rambak uloong bakani ka center kan lumjing tho bat bu jing ken ya kinong wan chakani ka thang bat kan yarap ya ki bor punya district bantip bat pit ngor ya kalit ka wan jo ki briu ki bana bar jo ka thang susu Menteri Rambak ulo pentip siki pat ba ya ka food park ka ba sis paklur ka balong ka ba hetam ha ka jela bat ya ka feed mill ka ba hetam ha ka thang stay na mingi on pay ha Mendipathar
bat baka mendi pathar kalong ka jaka ka betam ha kaliang ka jing kentiu ka khayi ka pateng na ka daw baka don ya baro ki jingden kam na ka benta ki lak linti ki babiang ukon rat sangma ula pliru ya ka jing pentre kam ya ka skim Pradhan Mantri Ujwala Yojana 2.0 hatura da ka basam ya ki tendong li LPG shekilong kumi ki bayo mentoy na ka ni ka skim ka jini kan at kalaja hagas nong laper ka badan ha ki khaput jong ka jela halor ka jingja bala kno balayut ki samla jong ka snong ki sa thambor ha ki pulit ka jela asam hadin balayo khubor halor ni jingja ki nong snong jong ki lai tili gi snong kata ka snong laper ka snong mat bat pedeng teleng ki lalet khandra ya ka tem ki pulit asam batang suyo jing tip halor kani ki superintendent jong ka tnat pulit jong ka Ribohi district Meghalaya bat ka Karbi Anglong district jong ka Assam ringkat bau MDC ka Mauhati uba Charles Marngar lembat ki wedi ki he sarkar na baro atli ki jela ki lalit marmar chaka jaka ka belaja ka jingi kan at bat lala ban tem no ya ka jinglong jingman kinong snong ko laper kila dawa ban weng no ka tem ko besipor ka baki pulit Assam kila penyeng ha ka jaka da ka jing tuklar jung MDC jung ka thang bet ki he sarkar ki ble dan rangkat na ki atli ki district jung ki atli ki jela ki pulit Assam kila menjur ban weng no ya ka ni ka tem ka baki la thau ha ka snong laper na ka benta sipor lengba ka ni jing jau MDC lo kerpat ru ya baro ki bri ki bakwa ban le rum sa ketika thang bakin da ajing tip swai ye kirang ba snong jong ki te ki snong kani ka khubor ka wan chapina ka All India Radio Shillong ka Seng Sang Perthai National People's Party NPP kalapin pa bakla sulthat halor ka jing persang jong ka Seng Congress ha ka jela ka badan ha kaliang persha ban pen klam sarkar na ka pos ka por bar kala khot la wer ni ki bakini shimi ka benta ban ai kambon ka jingete kum ka Seng ka badan ha kaliang persha jong ka yindarbar habakrim ginang pathai khubor nim gasni unang aiktin ka Seng NPP Marquis N Marak ulaong ba ula sunung halor ka jingkren jo ka Seng Congress nakadaw baka kwa ban sngap thu ni kidkhot ki be don lang ha ka sarkar sendrop MDA wat hadien be kila tip sai ba omdan basmutanat ban ya thau da ko wi ka sarkar thamai hapo ka jingilam jo ka Seng Congress uli unang aiktin ki NPP ula kentui ka Seng Congress bakan sim ya ka benta kung kanang yetei kenang ba onla ban pendek ye ki babun ki jing ki ba ka jela ka hab ban ya lingba kenang ban la kanti we ka jela habaro kiliang ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalarai ban persha ye ka jingtmu pembun susu ye ki suki nong mikmat jong ki Autonomous District Council syaka South Hoteli na ka lai penyuteli kumbala terwa haga Constitution sispa arpusan Amendment Bill R1000 khandai kabapan ban penkala yaki kendon haga khendak ban ri ni ka 6 schedule jong kariti sencharong kari hadin ka jingelang kabla long habdeng ki MDC UCM ka KHADC uba Tito Starwell Khan ulaong ba ka KHADC ka rai ban persha ya ka jing penbun su ya ki suki MDC na ka daw ba kani kanon ra su ka jing pankhia ha ka liang ka pisa tengka bat ba ka khajna ba ka council ka yo kanim la ban penbiang ni pendap ya ki jinglut ha ka liang ka jing siu tulap ya ki dikhot ka council bat ikinom tre jong ka office tre kam jong ka UCM ulaong baka jingelang kalararu ban kerpat ika sarkar pedeng bakan wengno ika kendon ke bayde biki bor peniachnong ni ki village council uba titas khan ula ongru ba ye karai jongka ke HADC baki dikhot nang nikmat shakni ka council on le ra hakmat ka committee kabala kli da umantri rangba habawan ra ika mat ke bayde bak jingshin khia ban penne bat sumar tangka ika mariang usaling sangma ubalang chairman jong State Program Implementation and Monitoring Committee ulakuntu ya ka National Green Tribunal ni ka NGT bat ka sarkar jila bakin simkhia halor kimat ki bede bak jing pengat pathar bat jing khayi be an ki ding ha ka jila Meghalaya usaling sangma ulaong ba habakmi na ka jingnang ki ko jing jakhlia ka ler bat ru ni ki bede ki jing sakta na ka jing penjulore ka mariang ka sarkar lembat ki wedi ki bor ki bedi kmi yakni ka benta ki deben simkhia bha halor kani kamat
usama ulah khotlu ia ke jung tukla dak NGT dak ba ulah kedau halor ki sinjam ba per balashim dak wiki ke perthei nak bentaban kentiu ia ke jungdan jung ki ding ki si ki bami ha Assam ka frontier headquarter jung ke SSB ke Bahataspur kelas sedang ia ke jingya rally dak ki cycle nin ke si kumshi bentana ke jing rakhi ke azadi ki Amrit Mahotsav Lieutenant General Ravin Khusla ubalang GOC ka Fokor ulah kawe lama ban pensedang ia ka cycle rally kabala sedang nin step Bahataspur bat ke ban ya lengba ke jingjingai ke ba 8000 lai spa prapusaw kilometer na Tezpur Sharajghat New Delhi kani ka kelun ki nang ya cycle kan ya lengba ya buntli ki jaka ki badan ji dei ha ke jile lai lu jengkri India ke jing semua jo kani rally kalau ban pendrung ya ke jing snow ri hapedeng kinang song bat lu ban ajing tip saki pat ba sepang ki skim sarkar ki babunjat bakila ban yo jing mentoi kat tu kani ko khubor lakut kebelawan supina ka All India Radio Shillong